Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ki pulit ka Mumbai, kila register kes persya ya ki director jongka ola bat kumjuru ka Rapido. Namar kini ki artili ki company, ki pen Kamai archaga Khlem dayo Jingbit na ka Sorkar jilla lani na ka Regional Transport Authority. La register kes persya ya ka Rapido bat ka ola, hadin ba ka Regional Transport Office kalau ujor ijhar persya ya kini ki company ki ba Kamai Beaiñ lingba ki mobile app. Ya ka ijhar la register ha Amboli Police Station, namar kila penkhen ya ka Motor Vehicle Aggregator Guidelines 2020, but ya ka Section 66 jong ka Motor Vehicle Act. Kani ka jing Pynngat kendonan, kadai namar ba ka jing Kamai arsaka, da kini ki company, ka bojing ma ya ki nonglet nongwan, kamtam ya ki kentai. La Pynngat kias haki ba bun tali ki kendon Motor Vehicle Act, kumjuru haki kendon an jong ka BNS.